Kublai bi baro ki viewers session panagane ko video ngine page ako bede ibat ka Indian Army lani kata ka kamshipai ke badang sudah flight dangshen de pidang la ban apply mata namar kan kut hadu shiterik u April ajar apun rio de namar kata ka Indian Army ka khot online application na gamta baro ki meals candidates ki badang marwe lani ke badang samla pi biang karen yang renyot pi biang ka mer ka phat pi kwa menteri kam shipa nang pi leino sheki cyber bejan jong pi lane shim ko mobile sedang no ban apply nak banta kini ki post nomor kindon shibun teli ki name of the post lane kerteng jong post di ka kerdan ro kamdei ka kerdan ka ba shalor tang class 8 ro pilala class 10 ro pilala ban apply tina marka tang nong yepi ko ki kun samla ka dikasi berjantia what up tang ka kam belasngi tila dawe ngaong ye pi barobo nala ada ban pelaj jaga video ba kham shakman ru ha ba debat kini ki online application jong ka Indian Army Henry kala ada ban pelaj na du ka khalai tarik u February mentau banai hadu shi tarik u April kandang ai por ye pi de wat panlen no ai ngono wat panlen no ai late no wood shiki cyber bajan jong pi ong no eki ngakwa ban apply na rumta ka Indian Army nang ba phin la ban trei tang sau snem ngong trei tang sau snem phila yo ya kalat kalenti ban sengkam sengjam nama ka package la ne ka pisa hadin sau snem ba phila trei hang te phin yo hadu shipolak mo bat ka salary man lau banai phin yo lai pho hadu sau pho ja lai pho hadu sau pho jar ti ngan batai details ya kata Dela da pikwa ru nganong ipi ngan sabatai next video ru de andai wala kata nganong ipi bu comments ki jong pi la da pikwa man tip shapangka pay structure la ne kita ki allowances ki benefits ki ba pio ha ka por ba bitrei Indian Army lang ba ka agnivir jong ka agnipat skill mon Tito, namta ki mails lane ki kena shenrang ki badai hapok ka state Meghalaya kan ni. Ki badai hapok ka state Meghalaya. Lapan seluruh kenang bangin yo ban join ya kita kita. Namar ban up tang kam sorkar kiwi ki department kan long sisa ke bajenjar ini ki singi bangta. Dari ingin ong epi ki ba bit babiang karniang renyot. Mat peleno ai. Kabadai jong ka agnivir general duty kadon GD lane general duty ipan ye kelas 10 Ibadonya ka valid driving license ru kinang kam yo lat shushu namar bele hadin mapila ya join ya katega Indian Army General Duty kinaila de pi pinya kali pada pila don mupai ka valid driving license mong karta kan de khanyau snam sitang hadu arpo ar snam khanyau snam sitang hadu arpo ar snam te ka na agniver technical pade ki battery hai ki line ah, ding an la ban ong ti pan yak 10 plus 2 haka science stream 10 plus 2 intermediate or 10 pass with ITI certificate kino ki candidates ki bla pass class 10 le pla don yak ITI certificate la ka de gano ka certificate mo phile ya ka electrical phile ya ka motor mechanic la ne kino ki training hapo ka ne ka ITI Kila yo certificate kila ban apply nam tai ti post mo kin khampit khambha ye phi de namar katangan ong ki candidates ki bade no po me khalak blo pendep ya ka ITI certificate apply bait dan dai agnivir clerk but storekeeper ipan ya class 10 plus 2 in arts science and commerce 3 mo nangta agnivir tradesman Kani pada 10 simple pass. Kiba la pass class 10 dari pio simple pass. Namar belai ban yakin shi para khasing dei. Namar ni don la ka jong ka bor jingsta. Don uba stand, uba pass ba, don pat uba duna ushu pass. Tiba pinyo simple pass ha class 10 ru pilala te ban apply nam ta ka agniver tradesman. Okay. Nang ta class 8 pass ru. Wan mong tang class 10, class 8 ru pila la ban apply nam ta kani ka kam shipai agniver tradesman. Mo class 8 mo.
But ka age lane karta ka ba pila ban apply nam tai kini ki name of the post ba per hapo ka agnivir vayu kan de khat news nam siteng hadu arpo ar snem. But the date of birth pa de tel shubula da pimnang ban Kenya ka snem ki Kenya ka ni ka date of birth ka. Ki candidates lane ki applicants ki bakha haka sitarik Julai ajar san hadu ka sitarik Julai ajar khandai ki dangla. Okey, nang ta ketika post jongka Indian Army lembaga Agnivir Vayu. Okey, but ka height pade. Ka height nam ta kini ki post kan dei chis pa 100 centimeters. Chis pa 100 centimeters. Mo, the tell if you don't choose pa 100 it's okay. Join by ya post. Nga kamduna karnyang bat kartaru ngam hai ngala over namar kata ngam la syuban ringa kwa ba ban tri kam syuban namar ka kam syuban mentali ke di tang saus nem but hang ne ha saus nem pinyo sypun ba ke jing mentoy mo namar latip hi kam syuban te ke di ke ba piang si shado kata kata nam ta ka family jing pi nam ta ki kun ki ti jing pi nam ta ka bam ke di pinyo free bag na dong sydo na ta ka daung nong pi hadin ba pila dep saus nem ru kalat kan di kapli yang apa dia pi ban join hikwi pa di department markin pe ken di ki ex army no la da pi thap kam shuwiru kin kampe ye pi gi bala trihaka Indian army de namar katang nong ye pi wan klet ban shares ki parlok ba janju pi ul se ki kwa man join de la da phim nang ban apply lang ba mobile phone no pi le ki cyber ba janju pi ong ye ki ba pi don kam ban apply nam ta ka post Indian Army lembaga Agnivir Bayu Agnipat scheme. Leishibun scheme ba ki ka jingkwa jungpi kan nyarap bat kan wanra ipi aku gisni ya ka jingjok. Kublei shibun.